Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong shisha ka khubor ka ba ay mensim bat ka basngot nat ban tim baka way ni ki long kami na Ribhoy district what happening karata ka bala he kata sanpulai snem Henry lingba ka jinglen ladi bat ka jingminat thom kalala ban pendep ya ka jingpuli ha ka kerdan Bachelor of Arts na Balawan College Umsning ka ba penyaso bat ka North Eastern Hills University. Kaniga long kami ya kabadatip kerteng kum kakong la kentius imli kadairu kabala pau hagini ki kendiat snem hadin ke jingla ban pendap ya ka examen matrik hapeding ke jinghe kerta ke jingbon kam ban pet ya ka yeng ka sem ki khon ki kti badru ya ka kam nong hikai kum kadak jong jing ngosarong bat ka jing ai mensim ban penslori ki wairu ban bot iki denjat jong kaniga long kami nakaliang ka Khasi Students Union North Khasi Hills District lingba ka Education Cell kabalalam thmat daw samla banjob maring chairman minta kasngi kalalay ban penkup buram kerpang ya kani ka longkmi hayeng sa jongka kabadon halum umpi umsning ka jingkmu ka bakong san jong ka te ka jinglet penkup buram ka sang KSU ka day ban penpau sa ka perthai baka jingduk jingkurdu ki jing ki baban ha ka jing im kimla satya ban khangla ban poi sha ka thong khamtam ha ka be dei bat ka puli puthi lamar ba ka dei ka wei ni ki atiar ka ba kordor tam ha ka ni ka juk ka ba menta nakaliang ki nongelam jo ka seng lingba ka ni ka sngi kila penkup buram kerpang ye ka kong lakenteus em da ka jain rindia ka pisa bat ka momento kum ka dak ban penpau ye ka jing sngo sarong halor ke jingla jongka ban pendap ya ke jing puli what happening ki jing ki babon ki balongpat ke nuksa ka basyai ne ka benta ki weipan ha ke imlang ka salang kumban syat ho khendian ke kong lakentius emle ka dai ka nong hikai ha ka school persara upper primary school lom umpi bat ka dai ka baladon saungut ki khon bat arngut ki khon kseu ka ei ka basngotenat saphang gani ka long kmi ka long But what happening ka jingbon kam ban pet ka yeng ka sem ban pet ki khon ki kti badru ha ka kam hikai Henry ka jingla jong ka long kami ban bati ya ka por bat ban yai minot top kala penlong ya ka ban la ban pendep ya ka ni ka kerdan puli ka bale si kam niar kindon ki bala khot mutapat isamla Kami pau kajing sungu bat kajing sungu buram hadu shikadai namar lengba uta uso uba ikong iyo lengba ke examiner per bai lapas ul pendep yaka bachelor in arts hakasi mo te kalong kamdei ka kasin barengkong nak yang ke siu bangin le kini ki kamtam ban ya kentiu ya ka pule puthi bat kane kandei kasin baar nam bakla habang yale kisnam ki badap ikong hagapor pendep ya kelas 12 ke matrik bat kumju mentah ila pendep ya ke BA hakasi te kane kalong kanuksa ko bah ya ki hep ki baret ya kun samla jong kadong kathan ke jungi jong district hi borok kuai makalong nuksa mar ba ki khana bat ki samla pule hapo ka jala ka jungi mentah por ki sui tang kata ka jingdu lat ka jingkut lat bat kim scam ka jingmut jing perkhat ki khamtam ka pule puthi bat ki shumet ki shkongu ka jingkran nalandet nacharum nachaneng ba kadai kata ka jingbom yo kam yo jam kata ka jingkut lat ka ki ba shu ai daw namar pamla ahing hasam hare ke kanuksa ba ikong ipen I kalong kanuksa ba bha habadon ka jing thrang ka mansim kan mau ka jingkut lat ka jingdu lat bat ka jing penduk mansim kamdei ban kalong ka jing khanglat hanre kalong pat uksa ba bha pen I ha pidon ka jing thrang ya kadong no khamtam yal de simet namta ban kentiu ya ka pule putil ne wat bun kiliang ro hare pidon ka jing thrang hi kan mau kata ka jing thrang ka de ka jing job ka jung pi ngis thu shai ro ba ha ka jing ti jung kum ki bro mi bun ki jing habang I ya ikong ni shui ba ila
ilayo kene ila pas bah lane ila pendep yang kata keran BA hadu ka kerta basan pulai ring tu jing im jung i idon la ka jing e ha ka jing e ti ha ka jing im jing long breu hi ni she i ya ka e ka ba lami uso hanre kim perkhat bat kim kan mau pat ka e ka jing e ti ka jing e jong ka jing jung ki breu ikermen ba uble apring kita ki e baro undor katlem bat phi kong kumju king kesem jung phi khamtam ha ka jing long ru kan the ka jung phi pidon lai kun giksiu ha ba hab ban pendap ban sa ban peja hare phi pen ipat e kun sa ba ka ta belong ka jingnang ka jingtip ban wat ka jing start kam dei ban kut tangal dei simet nrei phi nuk sa ba pan cha ki hep ki barit bat ya ka peteng ban sawan bat ngora ru ep na kan mau ya ha bang yo ban pule ki kot ki babun ikan mau ba kum yo Steve Jobs ubade uta he jong company jong ka Apple nata kum Bill Gates he jong company jong ka Microsoft kine kim ni ibam ta gede baru spa apartheid Henry ka jingim ka jingat ti kiru kade ka bakuru kharam kade ka badon hapdeng ka jingdu nong bat kade ba teng teng kilakulat ha ka jingim jung kiru wat ban sim lane ban kulat da ka ba kin ino no ekam Henry tang kita ki baine bat kita ki ba minot kin poi sha bat yo khet to so jing job ba hadu ba kin long kibreu ki bang tip ba matabro ko ki perteng tip ba kidai kibreu ki bakiu ha ka hi pateng kibreu ki bakiu ha ka company ka jungki kata ka dei nuksang mun ingi kerman ba ka jingon pun ku burom jingi ikong kan long ku nuksang ba ha ya ki hap ki barit bat ya ki pateng ki masawan jong kane ka dong ka than jingi jong ka mlang salang bat ka ri je bru hi bro ko we ne ki la ban ne ki long kumi long pa ki ba shim ka nuksang ba ha na ikong ba yin sala banyo ku burom yang ki namar kade ke jing kentiu man kentiu ya ka pule puthi ki don kam banyarap lagade ka kerdan ka berit lagade kerdan bahe khang balong nuksa ba ki Singapore man sawan kuble shubun bat ngadon ru ban pen kan mau ya kine kentin wat ting telade bantur nakading dan nakasnam ditang ki bru beslur ban poi skler lum jukanam kuble shubun kuble jarngu machaprang kong nayat khmat ai kam kiti jung phi phinyo me ka khia bat phinang la bat ai ka jing kai ba ba pan ya kiwe pat kep berit ngatip ba phide ino hikai phinalong nuksa ba kep ki berit badi khna pule ki jung phi bala kade ka akor ke burom la kade bangin bat ya karti dustur kum jai berkasi ngiron kam lang ba jung phi no hikai phinang yo met ko khia bat phinang la ban im hakal ti ba ba bat kan long nuksa ba ki Singapore ban suan andre phi la la ban kanjo sha kane ka thong ban pandap hak tak jung pule ka jung phi nagaliang ji ka khasi student union not Khasil district lengba jong ka division sel pat jong ka seng ibro koi yiwan hangni ban ai khublei kerpang ipi bat ban ketbok keryang ba phinangla shushu ban peteng hagi jung pule wada karta ka jung phi ka ba lese khamnyar na ka jaj benre ko jungi ki bashim ya kum ne sinjam ne kum ne mojam ban ya chakman phi la long iwe na inuksa iba bhatam ya ka jaj benre ko jungi ni snguthu ba ka pule puthi ka de bron kam bha hapo ka jaj benre ko jungi ni i ka jing pep steng por jong ki samla pule lengba ka jing pule jong ki ha irta ki ba khamren henre lengba jong phi pat ni ba philong we nuksa iba ai mensim ya ki samla pule ka jungi compare hakarta compare ha ki jing chitom leni ki jinge ki ba piha banman philala ban pendap ya gne ka banta philayo ya gne kardan lomba jing tre chitom jung phi te ni nalim ka seng ni wan hangni ban ketbok kerwiang ipi ban ba ni kerman skam lengba jung phi makan turu ya ki samla pule ki badon apo ka bri nyotra bujungi bakin shim ya phi kum ga nuksa mo kin shim ya ikong lakan tiu simli kum ga nuksa ha ka jim ga jongki bakin shim ban but ya kane kanti banong ba lengba ki bun ki jinge ndei ha ba kadon kamon kalap ro ka ple ti ba kiwe ki samla pule jong ka jaj benri ko jongi kin yo i bat kin tip ba ikong lakan tiu simli
hapadeng gajing hab ban psa ya ki khun ki kiti hagajing pendon kam mi jing pendap penbiang ya ki jinon kam ki babun haying asam hendrai phila kenjo ya ne ka thong phila po yo ne momer ba phila pendap ya ka bachelor of arts ci ni kerman skam ba ki samla ke jungi kini iya kini bat bakin shim ya ka pule puthi kadi kawai na kimat ke bakong santam bakum ka jaj benri ke jungi kwa bagi samla khasi ke jungi bakin ya be syakmat om bakin syukut tang hi jing pule iba ki kelas le ki kardan ki badang kamret hendai bakin nang ya kenang but ya kanti ke jungpi ti lamba jung ne kesni ni wan hang ne ban penpau ya ka jing songkemen pilala ban job lamba kita ke jing ya bro yang jonga kabalingkong ning sabe nga ai ka jing ku ko do ya phi kisang ke SU na do ka district na do ka circle musning ba na do ka lumumpi unit te kawi ka jing kentu jonga kalang ba pin nang ya chaprang ban ya rap lem ki wi pat ki para samlama ki dan ki para samla jungi ki bami ho laki start kat no ndai kim dan ti kala bakin net puli bakin beteng yang ka jing puli jungki tang katahi ka banga ngadon ka jing thmu banga kwa ban ong epi ban pen e epi ma ki khon samla nda banga la pas ya ka class 12 hang te pa balwan college te ngala kwa ma ban le saya ka bi ero idan ita jing trang na kami sim jonga mga kwa ban pendep saya ka bi te kum ta ngala let sa ka bi ngala let puli te hapdeng ka jing puli ha ka bi ngasotanat mal khamtam bade de kakten khasila jong tengah sotanat ngala hiru ngala ban ngala nama ngala dap ngala pas tama mentak ngala long kamdan jing te kalong betang ka jing kentu jongai ki kena samla mo ba ngasih ngobun ki ang baka khasi ka mangi ki khasi ngi ka khasi te ngala mat ila dia kamdai ka ba mo kade ka jing minat ta kade ka subjek ayu ru kade ka jing minat hi jong khana lada ki babun ki pas i feel we ar kamut ayu kata mo kamut kade ki jaitu ki jaitu ki minat na kata kada ki feel ndai lada minat ke ka ba ru kan jam haba minat kata namar ba yala dia ngade khasi no ngade khasi paka ngasutanat hi ka khasi ngasutanat ban pule ka tin khasi la jam hi ni kwa him banang penyar bun mentangi like keren khle ma khasi english like keren khle ko me ki se ong ki khna samla khalish halor kata te yala dia ngadon ka jingkwa ma ban le pendep ya ka iru tambalong ta nga la sngo jenjan ma kaliang kapisa pilan nanta kapor ngakwa nakabanta ki khana ki bang hikai ngakwa ban nyadon bat ki te kata ka jing pulir ngakwa tamba longkum ta ken la dadai badan sibuk madad dai ki badan haka namar ka de ka subjek khasi ka kham jenja ban yo mo man le daki ni distance education ru ka jenja namar ka de subjek khasi hablet chanehu katungi haban pulut por satai te ngan sadu pat ma ya ka school pat ka bang hikai ngan sadu ban ngan hapha officiate ki khana ne komta kan te nata kada ngapa de ngakwa ban ne don no shwa ba ki khana te ngan sapet pat hadin lada ka ba penya jublei la play kalat kalenti te ngakwa hi ban pandep ka ero hakapor bang le 11 te ngasulit kum inan rugula ngasulit tang exam te endang alapoi class 12 pada nga shem ngong ya baka mo te ngaman si nga asu ai officiate na school te ngalet kelas kanya la di man la kasing ai officiate te hakani ka dangalali kan ngi iru nga ai officiate iwi nang hikai ban hikai hadu mentan nang ladap puli kan tinga dang le join train tahi banai Julai nang ladap yakani ka bi kajing yung ka don dai mo tang balong kumta kay ladang pensngap ita kajing empoy ru syanu ma ladang pensngap ita kajing empoy ru syanu kawai ka baning kong te kan dai kapisang man mangin hapsay man ka semester hapsay ma nri hajar nyu hajar kumta kay ni hapsay man hakapor pasay pisa te das ngo benet kay man say tang ba bakwa pat ban terang ban pendep ya kajing puli ngimban se ma man say kapisa arta rolong kumta dang kamduna ndai kum mandale yang ite kala
ngit lengit melabun tak kada kikti kiksiu ti kim dan bi kanu ru kan kaban persya yang halor kata jeng lipuli jonga ngia sultanat be ngia lek be yukun ru juang hi ka kun ru kam juang ren balai mai pi kwali skul kim juang ka e ka bangale manga ki kenlong haba ki bangale ya kalen tiba bahate kim ongai ek